cái bangila ban le yêu play cái bangila ban le cái lòng bangim la ban le yêu play cái đào cái lòng mà rồi play lòng crowd plat cái đây mà u la ban le cái jing im cái jing ban ngay ai bên crowd cái tên cái jang u ban công ta cái kamba cái ja cái jing im cái jang phi ngay baru play unang ikir kuya fi play unang le ki kamba haga jing im ke jong fi ngakwa bendwai ni kapor nam ta jong fi baro ngini dwai try ni kapor ngadap de ke jing sngo me ko try ya ka ba me mala don rengkat pa try ngada dwai ni kapor ko kunat don apring joki bapang bi shitom bi don ki ba shate sha kho ma ka bor jingdom ka bor man ngara hukum kum katakan kan riano haga kerteng ke jong Jesus na Nazareth ba ka bor im snam jme try me pen kya plat ni ke bre ki jong me na do ni ka khlep mat ka bam tam dan ka ek ka bam la bat me mar me de try u blay u bala baro ching pang kan ria no ba dag jing yam snamu jisu lapen kya if in ne khlemat menta kino ni ki bor jing dom ki boroman haga snamu jisu kita baro ki kut thoi gen but trying ngai ko gra ma play lo jong ki breu ki jame begin shakri me play ki khamat begin jam sim begin la ban i ka buram ke jong me try halaga sngi ke jim ke jong ki begin money begin yaro gen play me but gen ka program kam de da ta ba tang hang ni ko try begin rai ki ni ro ablai ro to a begin jing yam jong ni ki khon ki jame kan long ka jing yam jong ka jing ro begin shakri me ka jing jana begin shakri me ka jing kemen begin long ko try ki breu ko kunat ki ba yaro ka teng ke jame ki por baro but ka ba ko we chim pen her men sim jong ki ken yaro me try ke dwai ngai ka khu ablai ba ngai me pen kya me plat me pen shaj bor ki breu ki jong me ha ka teng ke jong jisu ngai dwai ngai aingo amen but amen Bangangai try nang ikir kuya fi ngin se kenduk pada kawai pat kapor jong kan ka program balada fi sngo ba fi dan kami ki Jingduwai show fi laban phone kan ki number ka fi screen ka jong fi na pi laban ran me kenduk ingi sing ka office jong ka Potternet ka badan ni opor Nongthymmai Nongkhryiem but fi laban page yangi ru lang ba ka Facebook lan fi laban page yangi lang ba ka YouTube ba kini ki social media bangangai bo play nang kar kuya fi lang ba kini ki jingkai ki bangi ai fi na ka Porsche ka por ba to play nang kar kuya fi ru hagi shakri baro kublai shibon but amen ngin second do biang amen